Hadin ka jingialehkai World Cup ka ba itanar ka ba ngilala ban saki ya ka jingpen ibor na barok kiri bapher jong ka porthai mentapat sa setangkat to kene por hi bangin yayap bangin sayo yang ban saki pat daki jingialehkai lik bapher ki bapo nam ha ka porthai ki badon hapo yuram te perlok ha kane ke video ngin sai Peit balano ynsdang no iaki ki jingialehkai lik bapher jong ka porthai ki bangi hikum ki football fun ngilai abat kemilenti ia ka ynsdang jong kini ki jingialehkai nakilik bapher kum ha ka Premier League, La Liga, Bundesliga, League 1 bat Serie A bat haswa bangin sedang syakmat kum ban pensukun mau bah ka samoy kabal dep kade ka Arsenal ka balala aban khori ka namladu ha ka Premier League ha ka La Liga kade ka Barcelona ha ka Bundesliga kade ka Bayern Munich ha ka Serie A pot kade ka Inter Milan ka balala aban khori ka namladu bat nakalik 1 pat kade ka PSG ka balala aban khori ka namladu ha ka ju ka poro ha ka samoy kabal dep kade ka PSG hi ka bakhor ia ka namladu ha ka Champions League but hakane ka samoy lekai ka bathamai pat ngin sai oban saki ia kata ka title race ka bathamai ia ki jingialehkai na ki player ka bidang sidap soy na ki lik bapher but na ki club bapher kum juro daga jingialam ki coach bapher ki bathamai na ki club bapher te perlok menta klem dapan slam shoot ngin sai Peit hakano ka Tarik ynsdang no ia kine ki jingialehkai lik bapher nangkong ini Peit shwa na ka Bundesliga ngin sayo ia ka jingialehkai ka banangkong jong ka samoy ka bathamai kan sade ha ka arpe pratrik mantahi ubnai Agos ka jingialehkai jong ka Bayern Munich persya ia ka Stuttgart kat ba nakalik 1 pat ngin sayo ia ka jingialehkai ka banangkong jong ka samoy thamai kan sade ka Marseille persya ia ka Strasbourg ha ka arpe waitrik mantahi ubnai Agos bat naka Serie A pat ngin sayo ia ka jingialehkai ka banangkong jong ka samoy lekai ka bathamai hapdeng ka Inter Milan persya ia ka Monza ha ka arpo Tarik mantahi ubnai Agos kat ba habangi pai pat nakaliang ka La Liga ka de ka wena kita kilik ka ba kibriu ki pai khmat bha namar haka ka don ia ka Barcelona kum juro ia ka Real Madrid namar kini ki tim Arteli ki de maki ki balapalong ia ka kalik ban paunam bha ha ka percai bat ha ka ne kalik ngin sayo ia ka jingialehkai ka banangkong kan sedai ka Always persya ia ka Getafe ha ka khatsan Tarik mantahi ubnai Agos bat manta khaddu ngilapoy syakalik ka ba ka perthai hi barok ka phai khmat bha namar ha ka ne kalik ka don ia ki tim ki ba satar kum ka Man City, Arsenal, Liverpool, Manchester United, Chelsea bat kum ta ter ki balapalong hi ka ne kalik ban itanat pha bat ban khingkor pha ia ka ha ka perthai hoj ha ka ne kalik ngin sayo ia ka jingialehkai ka banangkong jong ka samoy lekai ka bathamai kan sade hapadeng ka Arsenal persya ia ka Coventry ha ka arphuai Tarik mantahi ubnai Agos te perlok menta ngila aban ong ba ka jingyai up bangin sayo ban saki ia ki jingialehkai na kilik bapher kan nam slam show na ka Premier League ynsdang ya ka ha ka arphuai Tarik u Agos ka Bundesliga arphu Tarik u Agos arphuai Tarik ka League 1 arphu Tarik ka Serie A bat khatsan Tarik ka La Liga kumta ter kublai shibun wanam klik ban subscribe like nakabanta ki update thamai